Shubor nakaslem jong Rnong san Hima. Ka Meghalaya kala Khur kawai ka Takma Rupa lembat artli ki Takma Rnong ha ka lai phupra National Games ka balalong ha Uttarakhand ha ka santarik urumphang arhaja apusan. Kania kalawan lengba uway pat unong king liang u Indra Sharma ha ka men kanwu Shalom lem kat baki artli ki Takma Rnong la Khur da ka Kiran Devi bat ka H Anandhi ha ka women double scull competition. Kania kalawan hadian ba uway na kinongking liang uban na law berwa kabana Sumer ka Ribhoy district upenchngan korba ha ka ba ula Khur ya ka Takma Rnong ha ka jingya kop king liang lani kanwing ha ka santarik urumphang arhaja apusan. Nakaliang ka Meghalaya State Olympic Association kala ay kublay yaki shikurim kata uyan Stewart Vincent bat ka Sheila Vincent ki bala treshitong bankintiw ya ka ni ka jingya le ka badang thamay ha ka ni ka jilla. You know that, don't you? Yeah. If you come down, you do gate 2, but not 1. You can't go back. Okay. Dia đang tay phía bên. Go, go, go!